kublai phi barok prok ki ba ju support bat ki ba krishani nga barbor te prok hakane video ngan hi kai phi kumno phin switch ya ka internet na wei sim card sha wei pat te kane ka video kan yara be tu ki prok ki ba don sim card artli lada ki bat ya ka jio artli lane ki bat wei artel nei wei vodafone lane wei jio haka ju opor philaban pedon kam ya ka internet ha ka wei ka sim card lane philaban switch pat ha wei sim card ya ka internet shubun sa lada kadon balan ka wei ka sim card bat ka wei ka sim card phim recharge balan ti ya ka wei ka sim card phi shikwa tang ban thep khnang ba ki prok jong phi kinyo ban call phi kinyo ban phone phi leng baw tu sim card bat how ta wei sim card uba phi recharge barabor phi kwa ban pedon kam ya ka internet leng pa utau sim card te lada pidon sim card atli phila ban switch ya ka internet jong phi wei ya wei sim card sha wei pat te don pren jong phi ki prok ki bompat nang pe ya ka video hadap kut kan long ka jimen toy ya phi ki prok bat kan long ru ka jimen ai men sim jong phi yang abangan snai kum kini ki jaj video te alimentang ini pe bat ngin sedang kum no ban pren kam ya ka internet sha wei sim card sha wei pat kum bang la ong men ne te ban le ya ka ta phi ban le na ka sitting ka phone jong phi te kay pher na wei ka phone sha wei pat than re kam dai pher than hadu kata phila ban lej be ha ka mobile network la ne phila ban lej be ka ne connection phila ban lap be ya ka ne ka sim card thang ne ene phila lap ya ka ne ka sim card phila ban nyon ha ka ne ka sim card manager ngabut no te kan load phi kum ne bat kan wan kan yalam phi ha ka ne ka page ka ong ne sim card manager te kadon sim card thang ne phila ban don sim card airtel la ne phila ban don jio baro atli ku manga ngadon jio baro atli ki jio ngadon thang ne ka sim 1 bat ka sim 2 te la da pikwa ban pedon kam ha ka sim 2 phila ban switch ka inter jong phi phila ban le chak ka mobile data nang ta phila ban nyon ka ne la kwa ban pli internet phila ban pli be direct nang ne phila ban turn on ya internet jong phi nang ne phila ban nyon ka ne turn on internet phila ban pli ya ka internet jong phi bat ka internet jong phi yang ne ka tre kam be yau sim 2 kum ba pli yang ne sim 2 bat la kwa ban tre kam pat cha ka sim 1 phila ban select ka ne sim 1 te yang ne ngan select da sim 1 kan ai hang ne mobile data please wait tingin up menta kadang load te hang ne la da ka dan balan ka ne sim card 1 te phila ban pedon kam ne ka internet leng ba ka ne sim card te la da kam dan balan ka ne ka sim 1 phila ban switch pat ka sim 2 te phila ban yon ka sim 2 te la da pinyon ka sim 2 kan kala ban tre kam ka in ka internet leng ba uni sim card 2 but uni sim card 1 ne shibur sa uni sim card 1 klem dan balan te phila ban pedon kam tang ban thep ne ba ki prok ki nyo ban call phi Pynroi ban connect internet pat daun sim card 1 phimla namar ba la phi off ya kane phila ban yon ka sim 2 kemut tangga internet kelaban connect ke sim 2 tinang benda ka call di phila ban ai be ax always pinyon be ax always la da call no kan ong phi phila ban choose se ulo sim card te bat kane text message phila ban sungchu phila ban switch ha kanok sim card ka badon ya ka balan kamu nong badon plan te la da ka sim card dong phi ka don plan ha sim card 2 phila ban choose sim card 2 la da pidon plan ha sim card 1 phila ban choose sim card 1 te ngadon balan ha sim card 2 ngalaban choose sim card 2 te ngalaban don ya ka im balan ha ka sim card 2 ngalaban connect ru da ka mobile network ha ka sim card 2 te la da ka don network kala ngamut nang la da pidon balan ha sim card 1 phila ban select da ka definition ka sim 1 ene phila sim 1 kan load if kumle bat kan ai bang mobile data connect to sim 1 te la da pikwa ban pli internet so pli be internet phi but enjoy ya ka phone phi phila ban pli ya ka internet phi ya ka por te ngapat ngadon balan ha sim card 2 ngalaban cho sim card 2 te hang ne ngan persang ban pli ya ka internet ban ngan persang ban pe ya ka internet ka tre kam ne kumno te ngala ban pli ya ka internet benta ngan le na po ka youtube la ngan le chagi no ki internet connection te nuksangan pli phi ngan le na youtube ka tre kam ne kumno dengan play YouTube jong ne te hang ne pelok kala play ka YouTube ngan play ka wei ka video hang ne tu sum sangan play ka ne video kalong kumno te hang ne ka pha ban choose ka ayu na makne ka YouTube jong ka phone te ka slow ka internet na kamla ban play te wan rei kane ka video kanira bi ki pelok te ban switch internet kalong kumni phila bai ban le ya kini ki benta hang ni kumang lapni phi phila ban le da ka sim 1 la ne phila ban le da sim 2
te ban call pat ka yaj ba art baro art ki line baro art ki sim card te ban pini sai phi ban call la da phili cha call phila ban call le u number hangne te shubur sa hangne kala don ni phi hangne call to sim 1 na ne call to sim 2 te la da phinyan kane call to sim 1 kala be direct sau number phone jong sim 1 la da philai sim 2 kala ban call direct sau sim 2 te nga try phila smooth ho ban phila shai hagne video te la da phin pat shai comment harum jong ne video ngan batai phi te kublai sibo ni ka por jong phi ngi ne kan du pat ha ka wei kan next video kublai sibo ne